bor ka Phasi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka ba kamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Rangbah oblatip kerteng kumu pendap bor lang kharsati ubana ka shnong ding beso dongse ula Phasi Ïalade bat lalap ya kamet jong u minta ka step nadin ying jong u ka kum gijing te balayo lum layat ho ba uni Rangbah udi badan jing duna ka bor perkhat bat ula Pyrshang manle ikan ka kam la Bunsien hindre ula lat im ka khu bor balayo lum layat ho ba ki bahayeng asem kla kerpat ki bor jong ka an ban plat no na ka postmortem namar bakim dan jing subas new aa hindi gis ngau tikna bagade ke jing hi jong u champion uba shisha udi uta uba itho ya uwepat champion uba tip pan hapan yakun wat Ïalade panjam shakmat nakata kadao ni tip pakan nongre snap yeng ka dangkam da u champion ka thalai u amritsem ka CSH gel technology jongka ka aya ka jingkhan ka jingvet ka bajanai bat ka jingjali amritsem